Trai ulawan hiar halor ulum Sinai. Halor ka kli utau ulum teu trai ula khot yu Moses shakli utau ulum. Ulaong to wan keu shanga hauni ulum to sa hangtaru ban ngan ai hame yaki maulen keniap bad yaki hukum bad yaki adong yaki bangalak ko mamen yo hikayaki. Tikumta u Moses ula let kiu shau tau ulum. Bad ulu o ula tap yau tau ulum. Bad ka buram utrai kala ne halor ulum Sinai. Bad kita ki maulen keniap kila long ka jing thaw jong Blei. Bad ka jing thaw ru kala long ka jing thaw jong Blei. Moses ula ong utrai te ula ai hanga ya kita ki arteli ki maulen keniap. Bala thaw da ka shinria tiu Blei. Bad hakila thaw kat bakum kita ki ketien baro. Ki Shiphew Hukum kilong mga long try bau Blei jong ni bala walam yeme naka di Ijipt na kata ka ïing ka jinglong mraw. Menom yo kiwei ki Blei na lor jonga. Menom thaw dur Blei thaw. Menom ong thala ya ka kerteng utrai ubau Blei jong me. To sumar yaka sengi sabaton. To burom yalau kpa badiala ka kemi. Menom penyap breu. Lemne menom klim. Lemne menom to. Lemne menom yang sakhi lamler yau para marjan jong me. Lemne menom ikwa ya katanga u para marjan jong me. Lemne menom ikwa ya ka ïing u para marjan jong me. Bat ki jingdon jingem jong u baro. Din pala yo ya ki hukum Moses lawan pai syaki pajba. Pajba kila ong yau Moses. To keren mame hangi tengin sengap. Ula ong wat sep tieng namaria ka ban tenju Shiphew Blei ulawan bat ba ka jing sep tieng yu kan long hakmat jong pi ba Phin lepop. Te ndakum ta ki khon Israel baro kilayawan hajan bat ula hukum yaki ya kita baro ki bau trai ula keren hau lum Sinai. Ku Blei shibon ya pi baro.